Ki samla ïalehkai swimming ne ka jingïakop jingïaum napoh ka South West Khasi Hills District kiba la mihkhmat ha ka lympung 5th Meghalaya Games kaba la long ha nongbah Tura, ki la ïoh ban khur haduh lai tylli ki takma ksiar, san tylli ki takma rupa bad lai tylli ki takma rnong. Na ka liang u Bah H S Diengdoh, President jong ka South West Khasi Hills District Swimming Association, u la pynpaw ka jingkmen kaba khraw ba watla hapdeng ki jingeh kiba bun ban beh sha ka thong bad ka nam jingjop, ha kaba mynta ka sngi ki la ïoh kheit ïa u soh ka jingkmen ba ki samla ki la ïoh ïa ka nam ban ïoh khur haduh lai tylli ki gold, san tylli ki silver bad lai tylli ki bronze medal, bad ngeit skhem kane ka long ka jingburom ym tang ïa ki, hynrei ïa ka association bad ruh ïa ka dong ka thaiñ South West Khasi Hills District baroh kawei. Ki samla ïalehkai kiba la ïoh ïa ka gold medalist ki long Badap Jingkyrmen Thongni, 50 meter backstroke, Pynkhlaiñbor Wanniang, 100 meter backstroke, Alvinson Shylla, 50 meter backstroke. Ki silver medalist ki long Last Born Shine Kharlyngdoh, 100 meter backstroke, Bayahunlang Thongni, 100 meter butterfly, Khraw Kupar Lyngdoh, 50 meter breaststroke, medley relay, 4 into 100 meter, freestyle relay, 4 into 100 meter. Ki bronze medalist ki long James Anderson Kharlyngdoh, 50 meter butterfly, Khraw Kupar Lyngdoh, 50 meter breaststroke, bad medley relay. Kane ka por hangne ha ka swimming pool kaba la ïoh ban pynkut noh ïa ka swimming competition ka jong ngi, ba kane ka 5th Meghalaya Games kaba long ne Tura. Te na ka liang ka jong ngi kum South West Khasi Hills District, ngi la ïoh lai tylli ki gold, san tylli ki silver bad lai tylli ki bronze. Te haba ngi ïanujor bad ki tournament kiba ngi la dep mynshuwa, kham mynshuwa ngi kham ïaleh bha. Na ka liang ki khynnah ki jong ngi la kynthei khynnah ngi perform bha, hynrei ha kane ka sien mynta ngi kham duna. Ka daw jong kine ki ïeit ka long namar ba lada ngi practice katno katno, lada ngi ba don da ka swimming pool kaba biang kaba biang, kham eh ngi ban compete ha kine ki tournament kiba kham heh. Namar bun ki rule kiba ngin ym lah ban maintain ïa kita ki rule ha ka wah, hynrei tang ha swimming pool. Te nga ngeit kane ka sngi ka long ka sngi kaba ngi dap ka jingkmen, wat hapdeng kita ki jingeh ngi dang ïoh kine ki gold, silver bad bronze. Bad nga ngeit kane kan ai mynsiem ïa ngi, wat hapdeng ki jingkynduh ki jingkynduh bun. Bad haba ngi leit phai nangne ngi leit da ka jingkmen sha ki ïing ki sem, ki shnong ki thaw jong ngi, bad ngin buh jingmut ba kan ym kut noh tang hangne, ngin pyrshang practice biang ha kane ka snem. Ngin ïoh ban shim bynta biang sha kawei pat ki games ki dang wan ki snem. Te na ka liang jong ngi kum ki nongkitkam jong South West Khasi Hills District Association ruh, ngin ym shongthait, ngin pyrshang ban ïatur sha ki bor kiba halor, sorkar, ba na ka liang jong ngi kum ka district ruh la kumno kumno ngin ïoh noh na ka jong swimming pool khnang ba ngin ïoh ban pynmih shibun ki swimmers nangne shakhmat. Te na ka liang jong nga, I wish you all the best. Ki don kiba jop, ki don kiba rem, te hynrei kumba nga la ong ba ka jingshim bynta ka dei kaba donkam. Te tang kine ki ktien nga ngeit ba ïa kane kaei kaba ngi ïoh ban ïaleh mynta ka sngi, competition kaba phi la pyndep, ki don kiba ïakynduh ïa ki jingpang ki jingshitom. Kata ka dei ka jingïakynduh jong ngi, ngi leh sport, la ha ka rong sport. Nga ngeit ba kan ym pynduh mynsiem ïa phi, ka jingïaleh kmen bad ngin pyrshang ha ki snem ki dang wan. Ngin ïakhun, ngin practice kham bha, bad ngin da don, ngin da determine ïa lade ba haba ngi shim ïa kano kano ngin da leh janai, dei ban shu ïalehkai. Te to sha leit suk baroh shibit. Bad da ka liang jong ngi ngin ym shongthait shisha, ngin nang shu leit nangne, ngin ïakynduh ïa ki bor kiba ha ka sorkar ban peit ïa ki sport, nang ba lehse da ka jingïathuh ngi lah ban ïoh katno katno ka jingïarap ha ki briew ban ïoh ban peit, khnang ngin ïohi ba ka swimming pool kan don ha ka district ka jong ngi. Te tang kine ki ktien, khublei shibun ïa phi baroh, leit suk, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka. Khublei. Biang mo.